Hello para bro, kita jumpa bahaya ki video ke jangan ke por. Te mentah ngan hikai pi kumno ban le juga. Ngadang sus dang hitia. Ngan hikai pi kumno ban le juga. Ap kriat mo parlok. Nganam slam ya ap kriat. Hello para bro, good morning. Morning pi baru. Te mentah setiap parlok. Ngan hikai pi kumno yoga mo. Te nengkong ngan hikai swaya ka jumping. Ngan hikai ban kenti. Kenang ba kamet ka padung kan sting. Kanom jaitu kanom kie. Kamtam lada pi kwa ban le hai jom. Lada pi kwa ban le ya ki long jom. Pen la jengai lada pi nang ban kenti mo. Ngan iya pi. Kat bah clear ai mo. Oke. Biasa ne pi. Ai kuntu. Yes. Like that. Kuntu ke. Oke. Nah, filek kuntu. Kamu pin stingmat mo. Ka yarap epi. Ban penjerong ru. Kamet rapat dengpi kan jerong. Kamtam ra pideki 10H. Ki badang kat senam mo. Kan yarap epi ba penjerong. Dan kamu pin le yakine ki exercise lane ki yoga. Ngan ni epi sa kumna mo. 1 2 3 4 5 6 9 10 11 12 14 15 16 17 19 21. Kuntor. Ngamtip ka shine am kane ka live stream mo. Kerman baka shine mo. Nuar mesti kumne de. Ka try ka shine. Te ngan iya psi sak beki jait. Good morning fi baru coba peja kane ka live stream. Te filaki assalamualaikum no perlo. Ngate ngalabit hi lemar ngala yo ban le yoga kumne ru. Temta ngan siang sakane ka silie.
kumno kumta apun thai pha phi ya kamera kumne thai le imo thai kumtu yes back kumne mo ngan kai phi ban bat ya kijat bat kijat sa pen khu ta kli ha ko siu bat ya kijat mo bat ya kijat le kumne perlo lu loch fa phi ya piero one two three 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 one day 30 more Temanta now I will teach you how to do the cat cow pose mo ini kayak phi cat cow pose hi good morning ye phi baro coba pe jangan dengan live stream good morning ye phi baro coba pe jangan dengan live stream oke kidon ki tok fan jong amo ke bahasa tenat ya ki live stream ki jonga tim tangan hikai phi jaga cat cow pose mo đây đây cũng này một con lọc đây cũng này một cái này child pose kamu dari cat cow pose mo cái này child pose this is a child pose Labiak nganle saya ka cat kampus pat le umne mo le umne cat ka cat ka cat ka cat ka cat ka cat cow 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 okay only that those parlok takum promo nang ta ngan con y phi cũng nè phi nông to này back cũng nè rồi cái exercise mo
กับเป็นจะสุใครยากิลบงไปคุณเนี่ย Hello good morning ya pibaro kita pe jaga nega live stream nam tip ka shine mo namar ka de ka network ka ba penlong ya ka blur jong ka live stream ka de ka network lada ka network kam klaim ha kumta ka nam share la ga le live stream de ka kermen ba ka network ka biang setang ma phi ka pe hi thai hanga de ka biang nam tip sama phi ka pe ka lu no namar kay perhi darale mga hangne ka kon pa ka biang rei la la pech bit pa kam biang ka blor te nga try ka biang hi ka network mo okay la biang hi nang ta ngan pen I saya ngan ka push up hi ngan de push up apa kudo push up ngan le kum ne khi kum ne ti ban be ki si jao kum ne mar dale push up em la long shan da ki ti de da ti ki su khai dang ba ka push up al kapen klan nya ki ki ksa ki ksa ti kapen klan mo ka push up ka yarap ru dan klan nya ka sadem sama hapur ba pengu ya ka sadem hapu kendau em hapur ba pendai ka sadem hapu kendau kapen klan nya ka sadem ngan le kum to mo perlo pek perlo ngan le kum to ti bu abadan le kum ne perlo mo pek so bang ba perlo le yoga so bang ba le yoga le ban le kum ne ken ban pen klan nya ka me ka phat rang lenter tu pi ka su khai kata ka jingpang rengsit kata ka jingpang stroke kata ka jingpang mujak jingpang sini jingpang pipi kan ja dan kam ha ban le yoga Sunday ban jai tu mo na pata ka ko kecil la de Sunday ban le Omle saya ka kop spos mo. Thi kumu berbayap mo.
Baik perlok thiek kum berbayar. Lek ne yang nak kop pus kaya rap ban remind whatever disappeared from my mind. Ya whatever we forget mo. Kaya rap ban pengkemau yang ini bang ngaklet. Kapan plan ya ka jemu ya ka buat perkat mo. Thiek ne kum berbayar. Nata saring mat tiket musim. Wah biang thì kato ilai ya ki step ki bang apan EP mo te lada phi sel yuk jemen toy te sasim ya ki to ki jing pen i lada phim yuk jemen toy ka syong kamon nang phi nah kalian ka jonga nga suong ya ki badai to priang ya ki bom dai kan tat mo te ka jing hikai ka jonga kalong ba ngakwa ya phi ba phen le ki yoga nang ba phen light na ka jing pang ring thit na ka jing pang stroke na ka jing pang BP sini le yoga ba namar ka jing pang stroke BP sini ini jing pang thit ki dei leng ba kasnam jingi lada kasnam jingi kam yaj bek tara ki thit ki jaw jingi ki ken riang kum tang yo ya ki to ki jing pang nam kam ban le yoga de bersumar ka me ka phat la de prevention is better than cure mo kajing ada kajing sumar de kalong ka ba khamha ban ya kajing pha sumar hu doktor ban ya ka ba dik awai phi dang la sumar de ngan le saya ka ka kon isa ka boxing phi ka sang le ka ti sudah tang ba de ban kham ti mo kham kum le kham ti kayak daru banyak banyak kun bagi nongsun lada ki nongsun dile jebal ngin kick back ngin bok back kumto khame de banang banta lada bru bok po habda ne bana da kumto habnang mo de banang nang anda kham ya ti mo te hang ne ngasin la kasli kam da bah karit la phi ka sai sang ne cái ngam yu la tha de phi de ru ban nang ban wok ka ya tu nong sun đây ban pu bên nak jat mo pu bên nak jat pen klem nong sun tang ba kam pha ka area ne kan ka riplat namar ka de parda de riplat ka area ka daw de ban nang untuk pu bên nak jat te dara phila un klem yu nong sun kham tam yu bru ba he sin bolo klem kumut ban khi jinja kumta phi job ma phi dara phi don ki trek la phi don ki skill mo kharo white bed yo nong sun ngim de ban island
Ngide banyada ya ka jing imlade. Habang I jala de ngide banyada. Kin kharwat bek lada wan ban thombor lada utmu ban wan penyap ini. Ngide ban kharwat bek. Langi penyap nong sun kalong yada ya ka jing imlade. Tang bang bersilur kanya pi bapin penyap. Nrei increase. Lada ula long over. Lada ula lek palat. Ula temun penyap ini ula syok ini. Teng haban yada. Terangi lek kano kar komru. Nah kalian juga aing kam la ban lek. Nomar ngidon ka right to life. Ka kumar right ka aing ka right to life. Kumta ngidon ka hok ban yada ka jing imlade. Te nah kalian ngajonga ngam kwa ban keren jirong tang gumne hi plai I yaki step ki ba ngapan I phi te parlok saya sim ya ek badai mo ek badai to sim yaki bomdai pat dok kentat nah kalian ngajonga ngam penbuar phi bapin kersan nga bapin subscribe bapin share bapin page nga tara phi yo jumonto yang to ya page to ya kersan tara phi yo jumonto na kersan ru omlele. Nah kalian ngajong ngampen bor. Kasyong kajing yuk jumonto jong phi jadi video jonga. Te habang apoy karne ki subscribe baru. Ngek bakade kajing kersan kajong phi kajing yuk jumonto jong phi jadi video ke jonga. Lada phi yuk jumonto balai phi kersan mo. Nah kalian kajong ngaru kumtahi. Bang kersan yano kemut kersan. Habang asno yuk jumonto. Kidon kiba pa subscribe ke bong yarap lem mo. Parlok yarap subscribe lem, yarap share lem. Te ngapat ngajuong bunsin. Haba pi kwa ba kiwe gen subscribe ke pi de ban tau da ki video. Ki ba long attract kiwe. Ki ba pensil tanat kiwe lada pi sina da ki best content da ki content ki ba baha ki content ki ba best. Kumta lada pim pa subscribe ru ki subscribe hi te. Hoi. Kadon kam hi ban pa subscribe si parlok nrai lada ki content jong pi kim ler kamut sudon tan nong subscribe nong page pat omdon kalong kumta te de ban thau ya ki content ki ba penso tanati nong page watla pi le ha gino ki lan ru tara pi le ha kalan garep kariang lada pi le ha kalan cooking tara pi le ha kano kalan ru thau da ki content ki balong atraktif ki content jubdon jingmut kiba pen sotonat ya ki paibat no kersan te lada phi sina kom kita konten omdon kam bandong please like share and subscribe lada ki bro ki yuk jumontoy ki video jong phi ki subscribe phi te na kalian kajonga kal sulong tang kumne kajing pesotuk yang mau te ngam ka on keren jorong kublai sibun kublai ka step masuk ke komen phi baro ngin saya siam biang haki webet ki video